Lay PWPW, Kapri Subhai P Sekanek Amen Faithful and True Channel. Sajisin Pat Kanek Bible Study Series. Kanek Singi Ginadon Hakper Eden, but Nin Yapet Yakajumut Jonkatu Ka Jutang Atong Akpaya Day Bat Uding Jonkajing Tip Ya Wabha Bat Kapas New Kajing Tip Ya ka ay kababha pada ka ay kabasniw kaday ka kam ka jong ublay ubriw umlong ubakot bor haka jinglong mensim jong u ban rai ya kini kijing bisar kano kababha at kano kabasniw tang ukpa ubahabneng utip ka ay kababha nakabanta kikon benriu tik ay kaba kataka rai kajong ublay ene kaba ublay ulaong hakaba ni Shem ha Genesis lenong kaba ar kadakot pat kaba khat nyo ar khat nyo ong kumno e kata kaba ublay ulap tha lene ula hukum ya ubreu ong Henry na uding kajing tip ia ka papha bat ka basniu phim day ban bam na baha kata ka singi ba pin bam na u pin sayap bat ya kane laong biang sa sisin sa hakoi pat ka jaka hakaju kalenong kata kati kalenong ka ba arpo ka dekot pat ka ba nyau hari ni pulih kumne mentah-mentah pan paino ya katengah ubriu une ulang una tu lupa bat un sedwai na kapentai jongme hang tamen salai im lada mem pan paino ya ka tetip ba men sayap mame bat barok ki badai ki jongme sepang ke jingyap lada le yak babakala ya kene kaju ke jingmut bawdon hang ne ka ar khat nyau bong pi bam yone uding jong kecing tip yo phabat ka pasniu ini la ong biang repeat biang hang ni ta sakwe pat ka dekot berkalenong berkadekot ke dena Exodus kene pat Exodus ke ba lai puwei kalenong ka bakhat sao hang ni pat ke ige bang sem ini apule lai puwei khat sao ka ong pin rakhi ya sabat naba kalong ka bakhui na ka bantai jong phi ya ukenja bapen ken ya ka dei ban penyap jar ubatre jintre hakata ke singi ya kata kamen sim dei ban tait no na pedeng upa jong u kini ki adong ki jong ublei lai jaka ba lada ni saidla abat ni le bom kongo kemat kajing ap yang ni kalong kajing yap ta ka bangi siap hang ni ta sakaway pat ta de Exodus I mean Leviticus ar pusah hang ni ru ke ba lajia mungkin ke ba ya stream bat ke kini kijing ong ba latang ngimle ta dengan saidla ngi kongo en sayap kene di ka dekot ka ba khat driu yau kenja ba kren ben kren kho ya kerteng utrai de ban supen yap I hane kene jing kren ben kren kho ya kerteng utrai de ban supen yap baro sipai ba ki de ban dan thamau ya u no wei ne utrai snong ba kren ben ya kerteng utrai de ban supen yap I kene jing tha de nadu kabasdang jong kene ka jutang jinya day bat ublay ukpa bat kene ka ngi ong paring ka verdict for covenant disobedience kete ka jingyap ka jing rai
ya kene ke jing bom kongo ya kene ke jutang apa dengan breu bat ublei kate ke jing yap de ke jing bom pendem yela de ku da ubreu ha ukpa kawan ra ya kene ka jing jia ba pen ken kene jing le bom kongo ya ke jutang bat kane kajing mi na kane kajing bom ko ngu ya kane ke jutang kadai kiong spiritual death perkane ka jing yap jong kamen sim lawan ra lomba jong kane ke jing du ya ke jing dei pajan jong breu pat ublei par kawan ra ru ya kane ke jing long keba ya klat kabalong nong wei no bat ki wei pat ki dekot jong kane ka ying kasem kebaya te jutang bat ublei ingim long ki baya khlat tang bat ublei rei pat kini ki para briu ki ba laya te jutang lang para briu bat ublei bat kiru kadon kane kecing ya khlat di nomor kata jing bom ko ngu kam de tang ya ublei kata kajing nya khat jong kajing don jong kajing adai ribat ki para briuru budan hakaju ka kenhun natangi pule ya kabangi la pule hakane kini kisngi ki baladep pule biang ya kane Genesis R khat prahadu arpo ke ong kuno de utrai ublei ula ong kamlong babha ya ubreu paun im marwei ngan saai no yarab bayadei na kabantah jungu tau trai ublei ula tau na ka kendau yo kenjamrat baro jong kalum kawa padi kenja sim baro haki basuin bat ulawan lam yaki sya ubreu ba un pej en ai kerteng ayu yaki tikum ta kano ka kerteng ba ubreu ula khat ya uno ujing tau ba im kata kalong ka kerteng jungu ubreu la ai kerteng yi jinri baro yaki sim kasuin padi yaki mrat baro jong kalum kawa Henry ya ubreu ompat syem nong yarap bayadei bat tau trai ublei ula pendio tia jelang ya ubreu bat kat ba udang yo tia ula sei ya kawai kashin kurung hang tu hadu arpo ngi ba ubreu ula ai kerteng yi jendri baro kimrat Henry ubreu ompat syem nang yarap bayadei bat Teng ni tiki ikeba ublei nak banta jong une ubreu hakasin ke benikong kani ka jentho lane hakani ka khana ada ka story ublei ula ong hangne haswa jong kening siam yaki barok khat ki ublei ro thau jong kalalong ka babha kasingi banyau wong kalalong ka babha ti hangne pat siam yakini kitien bo ang kumno kamlong ka babha o breu u imarwe kamlong ka babha tenrei hai kituki khamat bedeng ibarat khoi bakilong babha ya ka singi banyau le ong biasin ong kalong ka babha very good tik ek bom long babha ni kamlong ka babha ba ubreu un im marwe ublei ula tau ya kimrat na ka kandau ya ubreu ru pasim na ka kandau Henry ula ai ya kini ki merat ka mensim ka bom ya dei bat katu ka mensim lende ke jing im ke ba ublei u ai ya ubreu ke jing per kalong
Hapa den kini ki ar mensim jong ki mrat jong ki briu kalong. Ya ubriu la ai ya kani ke mensim jing im ke balong ke pom yap. Henrei ya kani ke jing im mensim jong ki mrat ki mereng kalong ke payap. Ndala yap kamet ke mensim jing im jong ki puraru ke yap sendon. Henrei kamlong kumta ya ke jong ubriu. Ti ya ikeba isiam ha kalanong ko panikong kat ar pusau hadu ar punyau ar pusau du ar punyau ikeba thok hang tu blei ong pat tu ka khandau kan penmi ki jin thau ba im halaka jaj ke jaj ki jinri ki kenja ba par kimrat ka khandau halaka jaj ke jaj te kalanong kumta blei lo thau kimrat ka khandau halaka jaj ke jaj ya ki jinri halaka jaj ke jaj pada kenja ba par baro khandau halaka jaj ke jaj tu blei lo I ba kalong ko ba nangta ulai ulong tongin ya thau ya ubri wa kadur jungi uban ya srim yangi ai kinong kenrat halor ki dok kha ka duriau halor ki sim ka sun halor ki jenri halor ka khandau baro pat halor ki kenja ba pahar baro kum tau ulai lo thau ya ubri wa kadur jung uhi ka kadur jung ulai ken ula thau ya u la thau ya ki senrang pat kentei ti kane ke jing tho ha kane ya paring ong ya kane jing tho ka prolog kane bat ong bakalong ya persyak bat kene kebadan hakalong ke baar kam dei re kumta kam dei re kumta di ka ke jemut jung kine ar jakar kom tho isa phang ke jing thau ya ubriu kane ke sumut ba ya ke jing thau ya ubriu bat ya kimrat kam long ke ba ya marbut ya ke jing thau bat ka babut kamlong chronological kumba kayu I hang ni hakini ki dekat ki Bible jong kani ka long ko bani kong te Henry kani ke jing thau yo briu pati kimrat ka le se ka long ke jing thau ya ki rekat ublei ulong umlong kumba long mangi mai udon put ha ki kam ki jam chungi kani ke jing long marbut kani ke balong kawai atas kapaar atas kapalai ter kunta abaya deiru bat ke jing long jong kipor akaba upri uim hau ble kamlong kumju kunta marba ya ubriu la thau nakaju ka ya kabala sim ya na ban thau kimrat kumut ka khandeu ya kane karkom sem jungi hakajin thoba ku nimla ban sim ba kajing thau ya ubriu kalong kajing thau ba kenja beneng nimla ban sim kumta pade nomar Adam dei ubriu paling yang man God yang man God ubriu Adam dei uta man God ubriu ba lam long blei kadai tangka jing im mensim ju only his immortal soul belum kajian ai ya kaneka jing persat jung jing im jung mensim jung blei kaba pen ki kaba pen im ya u bat ya kane ha nakamata ubriu kene ke jing penlong ya u kunting blei u ting kun ya ubriu kade kata lengba kumno kata kelalong lengba ka jinga dei jutang ke jinga te jutang hapedeng ubriu pot ublei hagaba ublei ula ai lo te halo ubriu ya ki jing ai ke ba penlong ya u ban yo benta ha ke jing im jing beneng jong ka Trinity ka ba kuita
The graces makes man a partaker in the divine life of the most holy Trinity. Ki temen ki ba mendai kim siam la yu i ya ne kim siam la pei jengmut ya ke jing kong san jong ke jing thu ya ka story ha ke jing long ka wei ka story ke ba rebut bat ka wei pat ha ka ba mengi ha kini ki por menta ni thu ta jia sakumta mendai itemen mendai ba mendai thai kim sim la le kumta ti ka ke ba ngila ban siam kum kata ha jeng thop ko ja ki gospel ke dei ke ba ni siam ya ke jing jia ha kapor dan ha ka ministry jong Jisu kumpa ni siam ha ka gospel kat kum Yohanes man la kasnem jong ka ministry jong Jisu ha ka gospel kat kum Yohanes la bu dakidak jong ka jing yaj jong kitu ki sngi khoi ha kitu ki sngi jong ki ministry jong Jisu don lightly ngi siam kum no lightly ki pascha ye ki ba ngi la ban siam hang tu ki ba buat na ka wei ka snam sha ka wei pat the first yearly ordained holy day in the spring ngi siam kum ta ye ki ba ngla siam ka ba ya dei pat ka tu ka sngi krauniam jong ki ying trap the feast of tabernacles the last of the yearly ordained holidays in the early fall kini ata sakaway ka chanuka kini kilai tili kini ba yung ka national festival kajing jong kajing aingu but kadon sakaway pat ya ka ba om siam ka sngi khoi ya ka om siam la ong kerteng hang tu ha ka gospel ka ba let's say ni la ban sim ya ka sngi krauniam ka ba ar jong ying trap ka ba hapo jong lightly ki sngi krauniam pascha ya ki ba jia man ka snem aga cycle jing jing alap jong Jisu nangta ublei ula pa penyai hakamat jong Adam ya ki merat ki mereng ngi i mene aga lenong ke baar Genesis ke baar khat prater ter adu arpau ba ublei ai ya ki merat ki mereng but loong hau Adam bau ai kerteng ki ba kono kerteng ke bau Adam ai kata kalong kerteng kajong ki lolong kajing temu kajong ublei ban ai ya kini merat ban long nong yarap hang ning i ban long ngan sa ai nong yarap baya dei na kapan tai jong Genesis ar khat pra ti baya hap bat ulai di balai ublei ulale kumne ki merat ya senrang bat kentei ki merat senrang bat merat kentei sobon Adam di ka jengmut dan ne jing temu bau Adam un ai kerteng yakine kimra ke ublei lakurku ya ubriu tak apa penlong ya kenrat halor kine kijing thau baro kubangi i mene Genesis iway ar punyo ai hang tu wong kumno tu nang khatu nang roi tu pendam ya ka pendap ka khendau pendam ka tolong kenrat halor kita khag duriau ber kunta terter ha du ke khat ke balai phau mi o punong ya ubreu da ka ba ai kerteng yakini kimrat ka ne ka pen pau ba Adam long
kenrat halor jongki nanta kabaar ublei ulatip bahapdeng jongki ni kimrat kidon napdeng jongki kibam long kiba yahapan long noyarap kiba yerkat kiba yerkat empat adam mahani kedon ketin hane banlong kinung yarap nakabenta jong u don napdeng jongki kibalong puta kedak bangi pej ya kejinglong jong kiwei pe iwei na kitu kimrat banlong kinung yarap tikani kan sap poiru ja ke bapej lakajong-kejong kini kimrat sedona prenjuki kibam long kita ki perlo ki balaban ni hap but hang ni bagi kawai kata kejing pami hap kalong ba om don kejing ya don lang kenthei bat sinrang ti ke ba don hang ni kejing bom don lang kenthei bat sinrang hang ni kade ya ubreu mo hang ni de nakane kata hang ni ublei la ong kumno Henry ya ubreu ompat sem nong yarab bayadei bat ubreu te udon kam ya kabreu ti kane ke ba ya hap ketin ya hap ha hebru ki ong nek do ti ka jengmut ke balong mar ya rengkat ba ya hap ti ublei ula thau ya ubreu senrang bat kenthei ba kinlong mari yarengkat handai pade hak jinglong kenthei pajilong senrang kilong ya per handai ula thau yaki baroar hakadur jok uhi kumangi siam mene hakalonong Genesis long keba ningkong ula thau yaki senrang bat kenthei kat arpunyo hakadur jongki la thau hakadur jong uhi la thau hakadur ubleken ula thau ya ula thau ya ki senrang bat kenthei bat kini baroar kum kibriu kilong kiba ya rengkat ki senrang bat ka kenthei kidon ya kaju kajingkot ban sakri ya ublei bat ban pendem bora arngot bat kenthei bat senrang ban pendem ka kendau bat ya kiwe pat kijing thau baro kipedon haka kendau bat ban nang kha ban nang roi parum pare ban hiar kajat panyar kajat ka kenja briu ti kane kajing singal thu kajong u adam ba udon kam ya ipartner hadien baul ai kerteng ya kini kimrat ti kini kila kim kibomla ban ya long kerdan bat ubriu ba un yo pedeng ya kataka jin ai keba ya deidur bat ubriu kata jing ai ya kathei soti ani apareng kyong to appreciate his gift of the virgin bride. Kapalong kata kapa syong kapa sa ha ka sanctuary jong kakper. U Adam ya kata kakper uban hablong unong ker pot unong da ya kata. Tiga pa ni la puleru aga catechism of the Catholic Church lai spa andru kendai nang ta kelab siam ruha lai spa nya puwe adu lai spa nya pulai sapang kane kejeng ong kane te kalong ru ka ba kongsan ba ngin pe sapang kane kejing jer kerteng ba kane ga jing jer kerteng kedai ka kerdan long sim ka kerdan sim ba ya ka kerdan ban sensyar gitu ki culture jong ki resep ni gitu ki por di banlong upa ai kerteng di kedai kekerdan sim
Pat kane ke jingle, hakane ke jingle. U Adam, u Don, ya kerdan, bolong hukum, u Blay, uba ula ai ya kane. Ka jinglong kum, u lengdo, pat hake juk kapor kum usim, u balong, u Adam, u penlong, u Blay, u penlong ya Adam, uba sensyar, ya ka pertei, ya kata ka jaka ka ba kentang, ya ka ba u Blay ula ai ya ba un pej, un kemi, un sensyar, un ker, un ker un dai ya kata nakapanta jong Blay. Nangta u Jisu kum u Adam u batamai mauru un sa long u lengdo pa usim uban sensyar ya ki jaj penriu paro jong ka pertei bat kunjuru jong ka sanctuary beneng hadin lane katkum kataka order jong Melkisedek ba uneru katkum ke jing thok buku Isyam kitab Genesis uneru ude u priest king Genesis kat sau lenong kat sau du kat nyaw du arko Isyam kene kunjur asiti sya ki Hebrew no besan adu nyaw ata ka kitab jing penpau lenong kat ar kat san bat Isaya dripun riu nyaw spang kene ngi priest king ngi hakini ki lenong tikiwi pat ki nuksa jong kini kande karkom jer kerteng kebalong ka kam jong isim ngila ban Syam ha ka jing ai kerteng thamai jong ublei yau Abraham ha Genesis khat niau san bat yau Jacob sya ka kerteng Israel kabeng Syam ha Genesis laipu ar khat arpu pra bat hang ni takapa u ai kerteng ni jer kerteng kumne pun kelaru ya ka lenti yajing im jongki ka destiny jongki bat nangta ya jing ai kerteng thamai yus im Ilyakim jong Juda da usim Pharo uneko jong ka Egypt usim jong ka Egypt Isyam mekane kitab ar jong kisim lenong ke ar pulai dekat ar pusa bat jing thok kan mau ar kal nong lai pun riu dekat lai tu sau usim jong ke Babylon uneru ula jer kerteng thamai ya ka ya usim Juda mata nia la ai kerteng ya Zedekia haba ulah kelalong uta usim ba pendem dan usim rayot jong ke Babylon ya ke bang Isyam ha kitab ar jong kisim kalong ke ar pusau dekat khatnyo bat uji suru ula ai kerteng thamai we breu na Simon sya u Petrus ya bang Isyam ha Matius khandriu dekat khatra yo Petrus la ai kerteng na u Simon la ai kerteng Petrus nangta sakwe pat kebenta ngin page sakmat kendiat na ka lenong Genesis lenong ke baar dekat arkwe du arpusan ngine pule hang tu kumta utrai ublei ula penyo tia jelang ya ubriu bat kad ba udang yu tia ula sei ka we kes ing kurung jongu bat ula pendap ya ka jaka jongka da ka do ya kes ing kurung utrai ublei ula sei na ubriu ula penlong ka briu bat ula wan lam ya ka sya ubriu hang tau briu u ong kane khatu kalong kes ing na kis ing jonga bat ka do na ka do jonga an sakhat ya ka kabriu na balasei ya ka na ubriu nama kata ubriu undei ban ino yala ubriu udei ban ino no
ya lau pa bat ya la kami bat unsno bat la tengah unta kin kelalong ka wei ka dok utau breu pada ka tengah kelalong ki balong kuai baro armut handrei kim siam le rain satia nangta kane ya kane ka ingkurung mutangi pe in ka tin ingkurung haka tin Greek ya kane ka tin ingkurung la kadai la ya kepala penkelana ka tin Hebrew sela ka haka Greek ya kane ka sela haka Hebrew ki la penkela pluera pot u Jerome la penkela ya kane ka tin haka tin Latin haka Bible Latin jungu ni ong ka Latin Vulgate ya tu ka tin ingkurung la penkela Costa di barak kini ki ketin hang ne ketin Greek ketin Hebrew ka kamda mut yang tak ketin ingkurung Henry ka jengmut hang ne kalong na yang apa yang from the site mut na kaba marsiliang ka siliang met ni jening ang ka siliang met haka gospel kan kum Yohanes kalong bakat kandai bat arpo kaju kan ka ketien pluera tin Greek pluera kaba ya rengkat bat ka ketien Hebrew sela la shem hang tu sausin Yohanes kat kandai bat arpo sausin adon hang tu di balik shem ni ong ka krung mo ka krung na ka krung jung Jisu haka Yohanes bedeng i shem tu ka krung jung Jisu rei om dei ka sing krung jung ong tang daka krung ha Yohanes kat kandai le sau yang tu ba wei na kitu ki sipai ladung da usum ya ka krung jung Jisu the plural Jesus side but si sendan kelami ka senam bat ka di kini ki kepa balang badai na ka balang Greek wakila UI ha kane ka jingjia ya kata ka jing penwandur ya ka kurim ka batamai na ka kurung jong Adam ubatamai bekumta ka balang ka dei ka jutang ka batamai kene ka tin Hebrew sela ka la pau sau po sin ha ka Hebrew Bible ha ka ba ka la kedau hang tu sya ka kurung jong bijing tau lene ya ka basna ya ka duan lane ya ka miong ka senduk kejutang di ark bang siame kini ha Exodus arpusan kot khat ar balenong arpun riu kot arpau bad kot arpun riu tangi siam ru ha ka kitab penikong jukis im lenong pan riu kot lai pusau the a side chamber ni siam ha kitu side chamber tu ka ying ha ka tempel jing te ya ka tempel siam a side chamber ta kitab banikong jing sim nong riu pat prang siam kata kitab Ezekiel ru Yesaya kitu na tu lupa Ezekiel nong pasal puai kot riu ni hang tu Ezekiel lah kan ke nong leng i ba ya jing patai ha jing ipau Ezekiel ya kar kom longjong ka tempel nata iru ya sapang lum mo branch of a mountain haka kitab ar Samuel long kadriu kot khatlai da aman la kini ki niki jin tho kini ki lenong kini ki kot
ki ong yak ta ka ba kam long ka ba syong hapdeng de ta ka long sha krung sha ka ba long sha rut ka ba long ka ba ya dei bat kini ki jing thau ne jing tei ya ki tu yeng ni temple thì haka wei ka jing kedau len ka jing tho haka ba ya ka ni ka tien sela ka ba la ban thau ya ka jing mut ba ong ka ing krung ka dei ya kata ka ba mi na ki ngong ki spinal cord apa reng ki ong ki tiet ki ba dei ha u ing but lum ya ki ba ni la ban pen dei ya ka ni ka ba ni tule mene hang tu ka Genesis R arpue ba arpuar ya ka ba batai ya ka ni ka jing thau jung blei ya ka kan thei na ka krung jong u Adam from Adam's side meng tule mene khot ka arpuar jong ka ni ka nong ba ar jong Genesis hang ni om siam la pron kam ya ka tien thau mo ka Hebrew yang bara di lane om siam la pron kam ru ya ka tien mo apa yang made create and made Hebrew yang asa om siam la bara om siam la asa mal siam Genesis iwe nyau khandriu dekat arpusan dekat la ta lenong ke balai puai dekat mata ka lenong ke ba ar dekat ar lai bat sau ya repen ban ya ke bang siam ha ka tin Hebrew ba ublei la thau blei la thau ya ka kentei de ya ka kentei na ka sing krung ka se ko sing krung jong ubriu de hang ni ka tin Hebrew ka wan bana kedi keju ka tin Hebrew ya ka bala pron kam ban batai ya kejing thau ya yeng bat hang ta po yeng bat thau ya kiduan ban terwah kenya hau yawe bat ha kejing thau ya tempel ha Jerusalem di kidon ki lenong begir khot ke bayat kedau ya kane kum Genesis khat ar nyau du pra lenong khat lai du khat pra lenong ar pu ar du khat kendai kum ta ter te haba ong chapang kene ke jingjet ya kene ka tien u Agustin pokoi ulayu i ya ka jing thau lene ka jing penlong ya kane ka im nakamet jong Adam kum kata ka jing long lupa ya kata kapan sal jia ha ukris ha ka jing dei jong u bat kapalong kabanta jong kamet jong u ini kejing thau lene kejing tei kedai kata kaktin hi akaba kejing thok ka kuit ka penon kam ha kabaya dei bet ka im he built the rib into a woman dikum juru Paulus apostol kuit ukren sepang kejing tei ya kamet kejong ukris kapalong ka balang jong u ti kum ta ka kentei kalong ka jin thau ka jong blei kumba ubriu ulong ini kapa ong da kuber kumong ka briu namar kata kalong ru ka jin thau ka jong blei kumba ubriu ulang lada yaka la thau na ubriu kane kalong pan pin i ba ka jinglong ka wei jong ka bat u bat lada la thau yaka
kumbah kalong. Kini kalong keban peni ya kata kaban sa penuandur hakata ka jinglong ka wei jung ukris bat kabalang ong Augustine bakui hakwe ka essay ke jung ong City of God. Bat Augustine hang ni ulah kedeu ya ka city syaki Ephesus along ka ba sau dekat khatar bat san dekat lai puar. Nang ta ujerom ru hang ni la itu ya kani ke jinglong ba la jia hang tu keban sah kedeu ya ke jingade jung Chris bat kapalang haba la ai jing batai halor ka Genesis ar hang ni ba ulai se hang ni ba ulai sim ya kani jing tho pangila pule mene ya ka ingkrung ke ba utrai ublei la seina ubreu la penlong kabreu bat ulawan lam ya ka sya ubreu hang ni haka tin Latin hang ni ka scripture na ka jing tho bakui yang defi kavit kabamut bantei de ka jing ong hang ni jong ka jing tei ka mut ya ka jing tei ya ka no ka jing tei ka ba krau na ne ka ba he ti kumta ka ni ka jing mut ka wan ra hang ni aba la sim ne la sei ya ka sing kurung jong u Adam ban penlong ya kabreu ti dakane ka bor apostol ukris bat kabalang mana ka tu jing tei jing sim ya ka sing kurung kane na kurung jong u Adam ka tau ya ka jing tei ya kabalang na ka sing kurung jong u Adam u batmai bode Chris de kacing kili yang i hang ni sepang u Adam bat kacing ai ya kan ka briu ha u kene kan te ya u te kumno u ne u Adam u so tu ya kan kacing ai ya kan ka kurim ha u te ke ka ba ula khat ya ka briu bat kan ka kerteng ka briu kamot ayu kan ka briu kamlong tang kebalong kum mau re kalong kabenta jong u that she was not only like him, she was part of him. Kalong hang ni kumba tho hang ni kumba u Adam ula ben-bena mo hang ni kane khadu kalong kasing nakis ing jonga pakado nakado jonga ti kumta ti la khot nomor ba la sim ya ka kumta de la khot ya ka kabriu nomor ba la sei ya ka na ubriu la sei ya ka na ubriu ni kasi sing tho la sei ti kemut ka de ka benta jong ubriu mut ka kantei ke de ka benta jong ubriu ti hakane ka jing ai jung blei ya kane ka kurim basoti hau Adam kum ka partner jong une ubriu baro si jing im ublei ulah penlong ya ka jing kentiu kurim bat ulah batai ya kane kum ka jinglong jong ka jinga dei kabalong kawei hakamen sim bat hakamet hapedeng ubriu bat kabriu te ke ka ba u Jisu pade ui kai sepang kane ka sakramen jong ka jingken tiu kurim ha Matius kat kandai lai hadun riu haba ula sim ya kane ka dekat ka ba arkusau na kane ka kitab Genesis long ka ba ar ka ba kane ka dekat hang ni ko ong namar kata ubriu un ino yala ukpa badila ka kami bat un sno bat la ka tengah umtakin klalong ka wei ka do ti
hakijing hikai jung Jisu bat ka ai ka ba kane ka jing hikai jung Jisu ka kata ya ka imlang ka salang jongi menta u Jisu ula ong hakato Matius kat khandai ngin pule nang tu Matius kat khandai Matius kat khandai lai hadu unriu ngin pule hang tu kebalai ke ong kumni atau kan ingut ki Parisi kilawan syau bat kila tenjuk ya u dapat keli kapit ne ya ubriu ban pelai ala kat tengah na kano gadau uji su la jupam pimpat sempule ya kani ke jentho ha ke sedang unong tau ula tau ya ki senrang bat kentei wat ula rai na kani gadau u senrang un i no ya lau kpa bat ka kemi bat un ya so lang bat la ka tengah bat ki ar ngut kin kelalong kawai ujisu pun kut kumne kumta kim long su ar ngut henry kawai namar kata ubri umdei ban pen ya klat ya kaba ublei ula pen ya so lang kene kede kijing patai jung jisu sepang kene di nomor kata hakane ka imlang ka salang ka jongi ke pamantaro ada don kano ka jing persyang ban pen kala ya kane ke jing long pada kene ke jing seng ya ke jing kentiu kurim kadai ke jing le ka balong persya ya kamon ajong ublei nangta hak kanika kitab Genesis long ar keropsan ngetho utau beri pada kat tengah kita long ki balong kuit baro arngot re kim siem le rain satya balai u Adam pat kat tengah jong u kim long ki bale rain ha ka jing long kuit jong kamet jong ki hato adon em da kumai pat karukom ba ki ne ki arngot ki lakup ki lasem ya u Adam bat ka im thau hakadur bat ka jinga serim bat ublei u Adam bat ka kurim jong u yaki lakup lasem da kata ka jingkup lene ka jempong kurim jong ka jinglong hok bat ka jing ai hoi ka kamet jong ki klap long belang kui chan ki kup da ka jing hok bat ka jing ai jong blei bat hakane ka benta lene hakane ka kenti jong ka jing ade jong ki bat ublei ka jing le jong ka jing im ka jong ki kalalong ka ba thau bai cha ka jing pendap ya kamon ka jong blei bat om dei kat kum kamon ini kata ka jing trau ber ka jing brai ka jong ki nta sa ka wei pat hakasingi ayu jong kane ka cycle jing thau ka jong ublei ba ya kane ka kurim lene ka tanga jong Adam la thau mut ya ka im hakasingi ayu la thau lene la sei ya ka nau Adam nangta hakasingi ayu kasingi ke bakat no bo Adam la kendit nakata ka balong kum ka jing yo thia ba un priang ya kane ka briu ne ka kurim basoti ke jong u Adam bat kimrat kimreng kiba ladon ha kendau bat ya kane kabriu yakini barok khoi la thau ha kasngi ke bandriu kade kasngi ke banikong jong ke jing thau ha ka ba ha tin hebru di ong yakane la tho kasngi ka ba handriu kat kum ka jingdon jong kini ki
jing ngej lene ke jing ai pateng badai jong ki ju bajong ki kristan ru badai pat kane ka ya kane ke jing thau bat kane ke jing penlong penman ke jong blei ya ka perthei mariang brok kawei lapen kentang hakasni ke bahnyau bat ya ka ba langit da ki ju bat ki kristan bat badai hakasni ke bahnyau ba adam ulah kendit bat ulah kendit hakasni jing kentiu kurim bat ulah pediang ya kane ke jen ai ya kane ka soti ka kurim ke ba soti ha kata ka keper ke bah kentang bat Yohanes apostol un ong biang ru ya kane ha kata ka jing kentiu kurim ha ka sngi ke bah nyau ha ka gospel ke jong bat kiladon bun kini kijing ong biang sa sisin ya kani ka ktien ha ka sngi ke boput kumbang siam ha kala nong ke baning kong Yohanes long ke baning kong khat ke ba khat ke ba arp kuntai morning Yohanes iwe arp kuntai ke ong kumne kum lasai parigong the next day Kumelasai kumula dama tanga singi de sibirin kong kumelasai de singi baar nang ta sahaka balai pusan ong biang kumne lai pusan haka singi ke babut Yohanes uwe lai pusan don biang haka singi ke babut nang ta sau pulai kumlasai Yohanes iwe sa pulai ni gini ni siam kumne ti kane kalanong ke ba ke babut hang ne pade ke ba lanong ke ba ar kut iwe ha kasngi ke balai ti sau sngi shwa plus lai ka penlong nyau mensyua dan sau sngi kene ke sngi ke balai ti kalong nyau sngi kumbat penlong nyau sngi kalong kunta pat hang ta aga din aga sngi ke bah nyau ji ayu kalong ba ar Yohanes ke ji khawai kentiu kurim hasnong kana pat Yohanes apostol ulai ya kene banwan ra kajing timut banwan ra ya adam baar bat ya ka im baar ini ya jisu bat kamaria kini kani kamaria kemijung jisuru kepalong ka teisuti kumba kalong ka im lawan ra hangne akan kedur akan dikelenong ke baar jong kitab jong ke gospel kum Yohanes hakasngi ke bahnyau but hakane ka gospel pade ke bo Yohanes apostol uwan ra dengan ke sti ke bahnyau jong jing thau ke bathamai jing thau bathamai ta ka ba lawan ra hangne ya ka ba jisu ulah sedang ya ka ministry jing alap jong ya ka ba kuat ya kibriu baro sya ka jing pen im te yu adam bat ya kane ka kurim basoti ke jong la thau ya ki kum ke jing thau batap da ka jing ai ba ka jing khoi bat labu ya ki ha ka kper Eden the sanctuary in Eden tu balai ublei ulah thau ya ki balai ulah jit ya ka jaka banbu ya ki ta ka jaka kepalong ha ka kper Eden balai ulah jit kunta ublei ulah thau ya ubriu banlong ki liturgical beings would ki briu ki badon
liturgical ni perkam apa ni le niam ni duai ni mane ya ublei yang liturgi di ya ubreu la thau bandon ka liturgi ka jing le niam ka jing duai ka jing ya kren bat ublei di ka ne jing thau ublei kalong ya ubreu kalong balik ubreu la thau yang ni ban tip ya u ban it ya u bat ban syakri ya ublei hakane ka keper ka kentang per eden yau Adam la penlong iu unong sumar ya kane ka keper ka kentang kum u lengdo pat usim u paningkong bat ka im kane ka breu kane ka kurim ka jung u bahkan long kanong ya rap sumar jung u derengkat u tengah bat ka tengah u Adam bat ka kurim jung u kilong kibriu panikong jong ku jutang bat ublei kilong kibriu panikong jong ku jutang bat ublei dia kan ka liturgi la pentri kam ha kajing mane blei pai pa la radei hang ne ha perthei lane la radei ha beneng ru te kajing long pat kajing penyai jing trikam jong kan ka liturgi long ban ai burom bat ban ya ro ya ublei keba pendep ya arteli kicingmut ban mane bat lengba jong kicing mane ban yo priang ya kicing pen khoi pat kicing pen kentang ya kicing kerku kapa wan nene kapa mi nakane kicing mane tika tenrai jong kan ka ketien liturgi kawan nakaktin Greek leitos kebobot Hebrew people bat ergon kabamut kakam nakajing trei dan kamram tiki penwan yakini artli leiturgia kabamut apareng kyong public duty dan public work kabamut hakaktin niam perkama kijing mane blei kumut ka jing ya long lang ka wei jong ka kunhun ani ka balang ka bagi ya don bentalang ha kijing mane ya blei ya kata ka jing ya mane lang kum ka kunhun ya blei ong ka liturgi ni matang ong ka liturgi Greek ka wana liturgia de u Adam bat ka kurim kucu kilong kipaningkong ban terwa hau blei ya kata public worship kajing mane blei bai ba hakane ka jutang bat ublei kaba don ru ya kajing kular jong kane ka jutang da kaba kongo kawan ra ya kajing kerku kane ka jutang rangi kongo ya ka kawan ra ya kajing kerku di kumtu nilai i ya kane ka kitab Genesis hakatu kabenta putkut sepang u Adam bat kaim bat nilai isngau ya kane kajing jia ya ka ublei lomut ya ubreu ka ula thau ya u ha ka perthei bat nganget nya kermen kane ka long ka kham slam kindiat di wala kataru persyang ban ai ya kane hakar kom ka biang lada kambiang di sa ai komen ha kan video di saya sam yakini begitu ki pa impat syai tu ki bom yo jing syai sam kini video kena bikin dong ke syai tu try nyerap yang ni apa nginang pule pengi duriap ya ka bible hakan negerkom nak kapor se kapor kenang bai apa ngi duriap ya ka bible nila ban khamsutu ya ke jengmut pada ke saindur kumno bangin pendam mira dia kamuan jong play